Kabenta kapa ngakwa ban wanra hakane ka step na ka tien ka jong play kalong to ya chaprang hila ban siam na ka city pol sekinong Philippi kalonong kapa lai ka dekot kapa khat ar khat lai bat khat sao hikentien ki ba ong kum ne om bang la yo pediang lupa lane bala penjanai lupa yanga Henry ngabe sya prangken bakum tangan yo bat ya kata na kabenta kabala bat yanga dau Christ Jesu ko para bangai ngangam nyau yala deu bala la bat Henry kani ka we ngale da ka baklet no eki basyadian bat kener sya ki eki basyakman ngabe sya persya kadak banyo ya ka jing ya thong ka jing khot chaneng ka jong uplay ha u Christ Jesu ngio i hangne ka jing thrang ka jong upol kalong ban tip shu ya u Christ ban yat chaprang ha ka jing yat lenti jong u ka ba yedei bat uplay bat ban yai ban penbana ya u Christ ha ka jing im ka ba man ka sngi udon ya gane ka jing yo i kalong ba wat hapdeng jong shibun ki baker tau yar ya u udon ya gane ka we kata kalong ba un yat chaprang te ban yat chaprang don kam ka ban kong kalong ban klet no ki ba chadian ngikan ngitip syai ba u apostle Paul men ba udang dei usol jong Tarsus udai nong pensitom benya ki Kristan ulet na kaway ka yeng siya kaway ka yeng ban be ben ki Kristan na kaway ka jaka siya kaway ka jaka ban pensitom benya ki udon benta ha ka ban peniap yu Stefan te kum ubreu le se shibun ki jingmut ki jing perkhat ki la ban wan hawo perkhat ikata ka jing im ka jong u ka bala lej no Henry usngo thu opat bala daun super khat sa ekata kanom yarap ya u ba unia chaprang tina kata kada u kentu ya ki bangai ki badan hangne ha Philippi wong khnang bangila ban ya chaprang kan mau ban klet no ki ba syadian watsya ba on pensakut ya phi da kita ki jing sya rem ki ba phila yat lang ba mau ya kani ka we chi sin ba phila pan map no blay chi sin ba phila kala ka ba mot akhmat jong blay u blay la map iki pop ki jong phi bat kan mau na du ka ta ka clip mat ka ba don kam ka long ban yat chaprang klet no ki ba man chwa sedang ban im ka jing im ka ba thamai wat sya ba kata ka ba man chwa kan bat sa ya phi nang tang yu i sa ka we pat ka bentang ne banyak chaprang ngidon kamru ban be sa persya kata kadak ban be sa persya kata kathong ka ka ba ngan le nang ni sa khamat na ka benta u Kris kata ka de bandon ka jing thmu men chwa le se ngala pen so si yo blai men chwa le se phila pen sngo si ya ka yeng ka sam phila pen sngo si bun sien ya ime ya pa la ne ki khot jong ka yeng Henry men ta to sim ya ka jingkut jing mut bangan pen sngo bha no yo blai men chwangi pen sngo si yo blai men ta to pen sngo bha yo blai sim yo san jam jong ka jingai pu ya ka ta ka thong hakmat jong phi ka ka bangan le bangan pen don burom ya ukres nang ta ka benta ka balai ban ya chaprang ngidon kam ban pej ya ki khmat jong gi sha u Jesu ai ba ki khmat jong phi barabuar kin pej sha u Jesu Kris ai ba ki khmat jong phi kin pej chakata ka jing ya thong ka balong ka jing khot ka ba shaneng ka jong u Jesu Kris ong ka tien ka jong blai to khmi sha u balong unong penjanai u balong unong penlong bu unong penjanai ka jing ngai wat nom pej ala dia wat nom pej chikiwei wat nom pej chakata ka menor la ne kata ka bala lej no Henry to ai bagi khmat jong phi
kin pe sha ukres kan tiga ne galong ka tien ka jong blei ka bangadon pan ai men siam hakane ka step jong ka ne ka sngi ublei un kerku ya phi wei pe wei amen